Poi biang shane Umpliang Fall tang wa rjak ring na pyrdi wa lai to nga nang ring ïa video ïa ki da ka phone ïong ki hi. Te kat heini wan te da ring hei ki da ki hi. Te ngam ben de ring sa da ring ïa nga ta no. ये तीन थोड़ी ना है। Hai luti la jrong. Di hiar wai ni le. Ni le di hiar wai. Ym ïa hi di bajem. Di hiar wai. Ola da pok mo, pring. Ïa ta lang chandur nang. Da poi ïa Umpliang Falls ar hai ri ko kan oi phi nga bu sñiaw bnau ri ka nga ba san nang. Am tu da kut ka ïa. Te chim jok poi ïa i pli chandur ham tam mo na bar state. Main di outsider. Ïa. Umpliang Falls. Umpliang Falls nang jrong ka khlieh Tarsi Falls shibun. Na Tarsi Falls shi jrong. Ïa ni. Ni than ar jrong re ga. Te wen da hiar pynnoh krang suri. Le thap lai jan jan ïa shini shini so jo lai phi. Na pai hiar na ïa aram sang sñiaw jem da wai wai pynjem mat ka su. Pelak mana ku hi pen. Riat penan. हाँ? You can make your video. I will click pictures from here, then I will go down. Okay. Nai te poi ka. Ka da miet nga miet. Ïa. Nai te poi ka shane bun sang bru ïa pa bun sang ki. Enjoy ïa. Pai tai kong han su stanut ka lai chlur hang ka. Te bun ïa dang lai le. Bun ïa dep le, te bun ïa liwan le. Shane ïa bun bru ban Phe Phe Fall. Kata la mo tip ba da wan da miet mo to stand na rap step nong na pok ka 10 je. Ini rap ïa bun bru. Tu dan hi le tylli ki thaw ïoh u lai, te ïoh rah i da miet da chem ki miet ïoh la ka te miet. Te hini ba ïeng le u to lang ïa ki hete psiah ki restaurant.